Iro you try. Ngai ku blai kerpang pi we ha ka keteng ke batang tam ke jong tra Jesu ubelong nong penem nong se spa ya ka met ba ya ka men sim. Ngai you blai na ka benta jong ke ka por ka bangala ya ka ban wan shapi lingba jong ke ka YouTube. Bangangit scam kan long ke jengker khu na ka benta jong gitu ki basliang bat ki batrang ban sngap ya ka keteng ke jong blai. Bada ha ke clip mat Shwaya ka bangin ya chakmat bat kenika program ke jungi tungi ne duaing in IT how dry a dry bab ha nga angu e ime na ka banta jo kenika clip mat ka bamenta ya ka bamilasha nga sa chisin pat ya ka bangan sakhi ya ka kerteng ke jome ken dry namba jong kene ka YouTube bat nga angu ime ablai bakada na ka banta jo kenika clip mat ya ka bangala ya ka banisam bat ka ktin ke jome sha ki pajba ki belong ru ki benget bat ki bawat ika khamat ke jome try to doker khuna iki langi way pi way aga ka teng ke jong ji sung da dwai amen yeroi try te ka kubor ka banga kwa ban ya benta bat pi haganiga por ka banta ngam tip ha ka por ka bakum no pi ngap ya ke jing kai hynrei ngit scam La galong hagano no kaporu men step men sngi janmet men met akpor pithia ne kapor ba phia lenti ne hagano no kapor ngai kan long ga jengker khu na ka banta jong pe menne shwaya ka bangan kren ye ka khubor kaladon shibun ki eke ga haga jumut je perkhat jonga ngala thmu ya ka banai ye ki wei pat ka khubor hynrei hagane ka clip mat shwaya ka bangan yeng hakmat jogane ka camera Umen sim jong blay bo ka dono ka janga bangan ya sambat pi ya ka we ka khubor ka bau Jesu hi dalade ula ai ka jing hikai bau la pelong ka jing yalap sha ki nongbut ki jung ki ba ha ki to ki por bagata galong bangin khuslai u Jesu u hikai ya ki nongbut ka jung bangim dai ban khuslai to pai ban nga menta na ka gospel jung Matthias kila nong ka ban rio Ngini page na do kadakhat ka ba arfusan terter. Matthias kalanong ban rio kadakhat ka ba arfusan. Namar katang ongapi wat khuslai laga jingim ka ega ba pinbam lane ka ega ba pindi lemne ya ka met jongpi ka ega ba pinkop ka jingim kamlong ka ba kamkor ya ka jingbam ka metru ya ka jengkop. Ujisu hangne wong inigintin namar katang ongapi hanu Jesu Kristu kren Kadbang adang puli ya gane ka benta jong gane ka jingkai ka jong Jesu ngai ibu Jesu kren ya gane sha ki senran sha kita ki nongbut ke jong sha kita ki bakam yelade ki nongbut ke jong Kris u Jesu wong haki wat khuslai yalaga jingim wat khuslai yalaga jingim kata ka de ke e ka ba u Jesu wong Kani ke kintin khuslai kabamut watnam perkhat shibun ke aka yalaga jong ka jingim watnam perkhat watnam ting lene watnam kenyu habapi perkhat ya kani ka jingim ka jong pe wat khuslai wat perkhat wat ting Man ka por ba pipet laga jong ka jingim. Wat shepting. Wat khuslai. Namar kani ka dega ka jinglong briu. Haga jinglong briu ka jungi. Ngibun ki jing khuslai. Balarangi wanlam kini ki jing khuslai baro. Kede ki jing khuslai na ka benta kani ka met. Ka jing khuslai na ka benta ka jingim. Haga ni ka do. Nen jaga daw Jesu de jer ka teng. Ya gini ki jing khuslai. But tung ini puli gini ki jing jer geteng ke jung Jesu. Ki ai kita ki jing khuslai ya ka ba don ka por kum ki senran ke jung Jesu kum ki nombut ke jung Jesu ki khuslai ki perkhat ki septing ya ka la shai jong gini ke jingim. Kini ki dei ki benta ka ba Jesu u jer geteng hang ne. U Jesu wang wat khuslai wat septing wat perkhat than e ya ka ba pinbam
Barabor ngi perkat ikan ga kepo. Bat ngajumud dur ikan ba ublay haba uthau ya ubreu. Mo ublay uthau ya ubreu bon bam undi. Kata ka diki ka ba la penlong ya ubreu. Baru ublay la bu bet ya ubreu bon long kumta. Nen jaga daw na do men step adu bandat kia ubreu ubam bet. Telada ka thli ka kepo. Kata ka diki por ka bo ubreu khuslai et. Akan mau ka we ka ya ka we ki kentin jong we ubreu pas ngau thau mula hynrei ka long pat ka bashisha. Uni ubreu hak we ka singi la don uni we ubreu hak we ka singi udi nong rep ula kedang step ula let shalakha ka jango. Andau la let shakalengkha ula tre kalengkha ka jango. Andau la da ban tre kata kalengkha jango ula ngau tangan. Ba kata ka jing tangan kalanang jur ganang jur haga kepo ka jango. Haga met jango. De umbang se ban eno ay kalengkha jango ban wan shalayeng. Ba wan hayeng. Usaj ikikti, usaj ikikjat ke jengu, usaj ikikmat ke jengu, nang tau rung bet-bet syaka kamrabam. Andau la depan bam angta, tel ulas dang ban syok samthia. Bahdin nang tau kendit, bahdin bola kendit, wai ni intin. Peleng, haga perthai. Don syok ke batam, ban ya ke jeng kedang, bat ya ke jeng thia. Kawamut, ledang kedang, bat banga yo thia kata kadek kaba bhatam ha kajing im kajong breu te hang ne jisu ujer geteng kata kajing khuslai ka wene kajing khuslai kaba breu khuslai e kadek kabam hagene ka por kaba menta kajing septing jong breu yakene ka khlam kam da dei e kajing septing ha ge be dei bagane kajing pang covid-19 lane kajing pang corona balakot hynrei ki babun ki balang hi ki babun ki breu ka jing septing ka ba tiet ka jing khang ka jumut je berkat jeng ki ka dei ka jing tangan ka dei ka bam ki breu ki ju berkat lada kawan kan ka klam nang nungen yo bam manuban sayangi ikan mau hagini ki snem ka belalet kata ka dei ka jing berkat jeng ki babun nen jaga daw nadu baruspa hadu ka sarkar hi baro kinong snong hi kia perkhat ya kabam ngiken mau ki parlok ke be ke jungi ngiken mau ki khunsuet ngiken mau ki riugen thai bat ha tu ki por jong ka khlam ke babun ki badoni ke pisa kila penlang ki pisa jungki bat kat ka baki donai ki lej ban thet jing bam ban ai sikini ki bedok ban ai sikini ki ba kerdu namar ke jing perkhat ke jong breu ka banin kong de ka bang habala selang ka kpo habat li ka kpo nganong ipi ubreu umbang se ban thom ya ka sang ba de ka ma blai ka ja ka jing tu ka jing them ka daw ka long bo breu thangan breu thli ka kpo nen ta ka daw jisu wang ini tin wat khuslai pi ka banin kong wang wat khuslai pi ka bam wat khuslai na ka benda ka kpo ka jong pi nang ta hadin jong ka bam u jisu ujer gerteng saya ka jengdi ya ka hagini kisngi ki momenta kat semangi pangi i ya ka jeng terkhong jong ka meriang haba phai sharir kar lane ba phai sharilum i ka jeng terkhong jong ka meriang kadang ka jeng ong bahkan sapoi ka por bai ka petrol phila ban yo ban thiet ka bapimon hynrei ka ya phi bapin yo ya ko di ko bapin di ban pentingen ya ka met jong pi ko ban penjat haj ya ka met jong pi barogawe ko ya ka bapin penen kam naga benta ban besa ya ka ni ka jengem dan poi ka por bau breu unyele ya ka tma naga daw jong gom pniang ka petrol ni ka diesel ndaka sapoi ka por
bau beriu ni letma nak kebentar jong ko kan saja tanah kedau jong ko bau beriu unia yap para beriu nak kedau kajing terkong Hynrei Jisu bau i kata ke jeneng kam jong kita kinong buat ke jong bagi dah ngau khuslai ialah ke jong ke po ki ngau khuslai ia ka bam kumno ban pendap ialah ke jong ke po ki ngau khuslai ia ka dak kendi wat hakini kisi ki mentamo wat senong gendong gila penun kami kulong bat haban athet pau tengka ban yo ban di kane ka peni baka jingker tu kala tit jengkang agane ka sla pertai den da gadau naga benta jeng ki ba iet ke jong Jesus Christ naga benta ki banget ke jong utra Jesus ki ba ko ngo yu ki ba bu yu ki ba senia hau ki ba ro ya ka geteng ke jong bat ki ba manis yu Jesus wang wat khuslai wat khuslai ka bam ban pen kedang ka kepok ka jong pi wat pen khuslai nam ta jong ta ka ka ban pen tengen ya ka met jong pi ka ba pin ka ban besai ka met jong pi namar lembo mu breu nom la banim shibnai u breu la banim klembam Hynrei breu nom la banim klembum lada wat tang site yoro bat hadin ang tau Jisu uong ru igni gigintin hat u breu hadin ka jeng khuslai ka bam hadin bu khuslai ka jeng di Jisu ru ujer sa kini ka weipat ka jeng khuslai ka jeng u breu ka ka bakin kup lane ke ka bakin pong kita kide ke jeng khuslai ke ba u breu haba perkhat ya laga jeng ke jengem bunsin u perkhat ya kene ngan yo jan ngan pong da ke kumno ka riam ka be jonga wala kata kam long ka badun kam hadu ka da kata Hynrei ka long pat ka badun kam na ka benta ban ka ikan ka do ban ka ikan jeng le ran hang ni ka ne ka jeng khuslai se phang ka jan kopru ka long ke ke balaban kya yo bangai le ka bangai kane ka de kintin ki jing kai ka jong Jisu u Jisu wong ka jeng kamlong ka ba kam kor bane ka jeng bam ka metru ye ka jan kop u Jisu habau ong ye ki nongbot jong wat khuslai ialah ka jong ka jengim habau kren ye ki kintin udah mention wong ngatip khuslai ka bam ngatip khuslai nang nu pin yo bam ngatip khuslai nang nu pin yo di nang nu pin yo baru Jisu wong ru ngatip khuslai kum nu ban ka ye ki jing la ran jo kan ka met jong pe ndu Jisu wong ini kintin hatu pim tip baga jing jong pi ka kam korban ya ka jing bam Jisu bo kren sepang kan ka jing ukren sepang gai kren sepang ka men sem Yohanes kelenong ka ban riu ka dekat ka ban riu fulai Gospel Yohanes kelenong ban riu ka dekat ban riu fulai Jisu wong itu ki kintin kado kampen mentoy ay ruem dega men sem ka ba penem bat kiktin gi jonga kilong ka men sem bat ka chingem kado kampen mentoy ngi Hynrei walada kampen mentoy ngi Hynrei ke jingdon kam jo kani kado pada ki pen khuslai ngi anu Jisu wong wat khuslai ialah ka jong ka jingem wat khuslai ya ka bam lani wat khuslai ya ka ba pipindi lemne wat khuslai ka ni ka met da ka ba pin kup da ka ba pin riam Hynrei ka banung kong kelong pihak ban perkhat sepang laga jong ka jingem ya laga jong ka mensim khuslai ka mensim laga mensim ka jong pi kai thu na miu new blay wem u David wong ini gintin ladang ini puli na kitab Sam ka bachi spotlight pu kendai sutenat ya ka ban ya puli naga jing ruai Sam bangene puli naga jing ruai Sam ka lanong ka bachi spotlight pu kendai u David wong ini gintin ka dekat ka baning kong ter atrai melayit bat me itu yanga metep
ya ga ba shong jonga ba de ga ba yang jonga ni so tho ya ga jingmut jonga na jengai u David hangni wong atrai melayit pitip utrai uyit ya ke utrai uyit ya ga ba shong ga jongpi ya ga ba yang ga jongpi bat ya ga jingmut ga jongpi utrai umyit la ka don bam nem don bam na ka benda jongpi namaru trahi udeu nong aplang berat sai pi utrai nomong ngan yet iko ka don hangno namar mo udeu nong aplang berat utip ya kaban ID ye pi ban penjat haj ye pi na ka ko hanre ke ka ba utrai uyit hau brio utrai uyit ya ka ba yang ke jong brio ya ka ba shong ke jong brio ya ka jemut je berkat ke jong brio ka ba mot utrai uyit ya ka jengem ke jong brio ka ba shapok jong brio ubrio uitu na em ya ublay la ubrio udon em ke jinge day ka ba em baru blay namar hagen ke do ka don ka por ya ka ba abangi pet yo ubrio I kumba ulong riu blay henren dala yit sapok kamdon setia kata ke jing setting blay lene kamdon setia kata ka bangi khot ka dohnud ban ie ju blay kata ke ke bau blay ju yit barbor u David ha ke jing long sim ke jung u David ha bau blay lo bu yu ha ka khet u David YT le de ha blay bad wang ni tin tu yet ke dohnud ke jang atrai tu David wong kumta hagi kitab sam ka ba pun riu tungan pulie hang ni ka ting ke jong blay ka ong kum ni kat kum ka jing kat kum ka ni ka kitab sam ka ong kum ni kat khat ba pun riu tu bi share nga atrai naman ngala yah ke jing shisha ngala shania ru au trai klem da artetin tu mi tho yanga atrai tu tenju yanga tu yit yiki khlai jonga ba de ka dohnud jonga u David YT hau blay bun yit ya ka benta ka ba shapok ka jang wat khuslai ka ni ka met wat khuslai ka en ka ba pin bam wat khuslai ka en ka ba pipindi wat khuslai ka en ka ba pipin kop namar ka jingem ka jang pi ka kham kor ban ka jing bam ban ka jing di ban ka jang kop u Jisu wong phehap ya ka ban yit ya ka men sim jong pi pidon em ke jinge dai baru blai pidon em ke jinge dai baru blai u blai kwa ban yit ya ka dohnud ke jong brio ya ka dohnud ke jong brio u blai wa ban de yit andre ke jing bam u blai nong kam ban le ka ta maru blai ula de ban pen kre ya ka bam na ka ban da jong brio u blai ula de ban pen kre ya ka na ka ban da ke jong brio hynrei ka ba de ka dohnud ke jong brio ken dan ki por wat kita ki ba ong bau blai lo khat ye ki ru hynrei andala tenju ye ki pleng kim sim la don yo blai ha ka dohnud ke men sim jong ki ngi ki ni ki sngi ki ba menta wat ki no ngalap wat kita ki brio ki ba de ki full time ki bla khat le de ba ki de ki nong trei purai ka kam ka jong blai penban andala yit ke benda ba sapo kamdon setia kata ke jingma ke ba kraw kata ke ba uji suwang pihap ya gaban pet bha yala ke jong ke jingem namar ke jingem kalong ke ba kodor hadu kata ka dohnud ke jong brio kalong ke ba kodor hadu kata hynrei ke ni ke dohnud ong ke kitab jong Jeremiah kalong ba khan nyau ko ong ke tin ka dohnud ke jong brio kalong ka bash dap ke jing syukor wei bala ban su thu ya ka dohnud ke jong brio ka bamut ke jingim ka ba syapok ke jong brio ya ka tang don kaman wat benia langi don em ke jing dai baru blai hynrei sisen ba ka dohnud jong pi ka bet hakmat jong blai sisen ba ka jingmut je berkat jong pi ka bet akmat jong blai ka dohnud jong pi ka bet akmat jong blai ka jingim ka jong pi ka bet akmat jong blai kem dai ban khuslai
Uji suang apa kebet ke jumut je berkat jongpi, apa kebet ke dohnud ke jongpi, apa kebet ke mensim ke jongpi, ke jingidai ke jongpi, bat ublay beem ke kaskem ke klan, pim dong kamat khuslai. Wat khuslai ke ba sabar. Wat khuslai ke bam, wat khuslai ke di, wat khuslai ke jangkup. Namari kini ke baro, ublay ulada ban penkre lupa. Haleluya. Utrala da ban penkre lupa, ya gini ke baro, pimdai ban khuslai kita. Hynrei ki bri ki bamdan ke jingidai baru belai bun sin ki khuslai ya gini. Dina zagada wat hadin balalong pastor ru ki kmat barbor, ki kmat syakapisa, ki kmat barbor, ki pet syakatai ke spa pertai. Hot, nganong ipi, kaspa kamdai ke pop, Hynrei ladang kadonut jungi kapai syagaspa kata kalong kapap. Ublay ulapan kre ya kaksiar bat ikarupa bat kikay barok na kabanda kikun keju. Nyau teligis ngi ublay la pelut ya kaban shna man pelong ya kijing tau barok hagan ika pertai kebadan hang ni jurong jogan ika meriang bat syapok jogan ika mayrak mau jungiru. Ublay la deban bu la tengkah lupa. Hagni kathan jungi sene sari jantia. Kibri kiruspa na udoyong. Kibri kiruspa na umausun. Kibri kiruspa na ki kaspa jong kamariang. Kam dai ka ba ubri utreng, kadai ka ba ublay la bu. Kam dai ka ba ublay pelong, kam dai ba ubri pelong, kadai ba ublay la deban tau lupa iki. Enta kadau. Ike ba kabasya baru trala daban penkrelut baron nadong sedang syapang jong breu. Ublem nong kami kaksiar. De breu bedan kami kaksiar. Ublem nong kami kerupa. De breu bedan kami kerupa. Ublem nong kami kepisa. De breu bedan kami kepisa. Hynrei ublay wong ya kita baru ang daban penkret. Hynrei ke jingbit ke jong breu pada kalong syem perkat ya ke ai ke bau blay perkat ublay wong wat khuslai na ke benta ke ni ke do wat khuslai nam ta ke ni ke bam wat khuslai nam ta ke ni ke di wat khuslai ke ba pin kup namar kita barong ala da ban pen kre lupa Hynrei tu khuslai ala ka dohnud namala da pim ai ila ka dohnud ke jong pi shau blay ublay unum la ban lay ai ya ke jingim ke jong pi kata ke ai ke ba ka tin ke jong blay ka ong Hynrei na ka benta kini ka basyabar. Jisu wong gumno ha ka dekot ka ba arpun ri wong. Tuk mi tu. Ya ki simneng ba kimya bet lemne kimya ot. Lemne kimya lo magitiar. Hynrei pen banuk pa jong pi ba beneng ubsaya ke. Pite pimlong ki ba kam kor sibun ban ke. Yero yotroy. Nga kam kor mga bani ki simbeneng, nga kam kor mga bani ki merat jeng kerengkau. Plewang, ladaya ki merat jeng kerengkau, ngalapan kre ke bam, ke bagerhai. Kanu tam na ke banta jong pi. Kaba kalong, ublay unum la, ya kaban muslia, ya ke dohnud ke jong breu. Kaba kalong ublay ban muslia, ya ke benta, kaba syapok ke jong breu, ya ke jengim ke jong breu. Ubriu hi don kam ban lej akmat ke jong blay banong ablay tu yit yang ha. Kumbale u David. U David lej akmat jong blay wong ablay tu yit yang ha. Tu tin ju yang ha. Batuk mi tu mame ya ke benda ke ba syapok ke jong ha ki kelai jong ha. Ubriu don kam ban lej akmat jong blay. Andai na ke benta ke jong don kam ke do. Ublay wong ala tip kambha. Ngayu yu blay. Ya kini ke jingkai ke jong Jisu, bau Jisu wat khuslai. Ya kini ke do Hynrei kabadun kam kede ke mansem. Kabadun kam kede ke jingim jong pi. Hatu pila ayu bat ke jingim. Hatu pila aitina mi ke jingim ke jong pi so blay. Hatu ke jingim ke jong pi ka betnya makmat ke jong blay. Haba pitrei ka kam ke jong blay, pitrei ba pi e ju trai ne, pitrei ka ban kmi lenti ai ne. Lada pitrei ba pi e jo trai. Lada amdon menu wan rak bam ya pi ublem pa ya keting ap an wan besabam ya pi.
Ladam don syuk kimrat haring kau ban wan rak bam nam ta jong pi. Kidan kisim beneng ki ban wan rak bam nam ta jong pi. Ladam don kisim beneng ban wan rak bam nam ta jong pi. Ublay ula pen kre ga bam ka mana beneng ban penhap aga jing be jong pi. Namar ublay jungi umlong ublay bakerdu. Ublay jungi umde ublay ubatang kendiat kilat. Andre ublay jungi badan deki hajar deli kilat. Hau briu kalakut kilat. Andre badu blay kedang dan deki hajar deli kilat. Andre kade ka ba kade ka dohnud ka jong briu. Kata kalong kabadun kam haga jingem ka jungi. Ladangi hagani ka pon ginong try yit ya ka dohnud. Dan na preng jong pi akan kan ka pot pi dan na preng ka jing jar pi dan na preng ka jing sat pi dan na preng ka jing ka jing em ka jong pi ong ngala nga kerdu nga duk ngam doni ngam don wat tai ka bam mangan bam kamde ka bau ble shimle na ka banda jong pi ka de na ka daw ba pi dan sa jangai na ble kidun kam bandon hajan jong ble but kumno pidan sa jangai no blay. Let's say pilaban long ki Kristan kamet kadon hayi mani. Kijat kikti jongpi kidon hapo kayeng bakentang. Kilong gidukot jong kabalang. Gidukot ha kabalang gidukot tang hawa kenjado kadba ka jinglong mensim ka jangai no blay. Lada kata ka mensim jongpi ka jangai no blay. To tip you can go away. Ba pila don lupa haga jinge. Hynrei ladam api piong kabensim jonga ka bet badu play. Ka jim jonga ka yat bet badu play. What khuslai kita ke baro. Hage ke baro. Shu angu you play. Lada piyat lamba ka jingduk angu you play. Namar la penduk ye pi kenang bapinu i ya ka jinggar ku ka jong play. Amen. What khuslai bapiduk. Hynrei aingo you blay ba piduk na ba pinu i ka ti ka jong blay bakan pendap ye be. Ka to ka kentei. Ka riu kentei ka bau tengah jong kau la yap no. Ka ting ka jong blay ka ong ki kun chen rang jong ka la ring marau na ka daw. Ba kam sim la la ban siu ka ram. Ka ne kam sim la du jing kermen. Haba ka you bre jong blay Elisha. Ka pai show blay leng ba jong bre jong blay. Na maragitu ki por. Amdan ka Bible ka bangila ban puli kumne ngiyo ka ting ka jomble de tang lamba ki prophet ka sutu ba haba ka itu baka yakendo yu bre jomble prophet kan tip be bakan sa yo ka ting ka jomble bana ka ting ka jomble ka tip baka ta ka jingduk an pen kala sha ka jing man karai de ta ka daw na ka banda jong pi pim de ban khuslai ba piduk Hynrei angu yu blai pi at lenti lamba ka jingduk namar ba ngidon yu blay pada ubala ban penrus pa ingi. Wat khuslai na ka benda juga lagi jeng. Dan apa yang jeng pi pang? Aingo yu blay ba pi yat lembaga lenti jeng ke jeng pang ke jeng stom. Pimdai pat ban khuslai ba pi yat lembaga jeng pang ke jeng stom. Namar lengba ka ni lenti yat ke jeng pang ke jeng stom. Pinu I ke ni ka kti ke jeng blay ka kti jeng ke jeng kiat ban kan kener sa ke jeng ke jeng pi. Dan sibun kibri kiba khuslai na kadaw jong kajingpang. Kajingpang cancer, kajingpang kelong snam, kajingpang kelai, kajingpang kebalai pujat, lai perukom, ki khuslai, ki wat ram wat syak banlet, syaki doktor banlet, syaki jaka sumar. Hynrei, nganongi piya bapiyo, sengawi kini ka kubor, wat khuslai syuk na du mentah. Ia kata kajingpang. Let syau terai da kadanur kajing pi baro, iwad ya mat kajing terai, wat ia kaman bakut ke jong utrai bat penbet ye kala ke jong ke jeng embado utrai kata ke jeng pang ke ba wan ban bat ye pi ke ba penjenjar ba pen khuslai ye pi kata ke jeng pang kan yo I ia ke bor ba mayan jong blai ke bantu ye ke jeng pi bat phiru pin yo I ke jepen khia jong blai ki bre bada sodong ke ni I ke jepen khia ke jong blai namar lem ke jeng pang pinum la ban I ke ia ke kamba jong blai. Dan na preng jong pi piong ngalong marway. Ay nguyu blay ba pilang marway. Namar ha ke jaga ba pilang marway. De hangta ken. Pini iyu blay bulong parlok jong pi. Wat khuslai ke jong long marway. Pai show blay ublay wong ngalong parlok jong pi. Dan na preng jong pi piong ngayat lemba
karai dam ngayat lemba jong kenika eryong haga jengim. Ango yu blame taga eryong. Namara pinyu i bautrau tia haga ling ke jongpi. Amen. Pin let chau try pin kersi try bautrau sneng taga eryong bat pin la ruban mane ban yoro ika keteng bakhuat ke jong. Nene taga da wat khuslai ong Jisu. Wat khuslai. Wat eka ying ba pisong pisar wat khuslai. Ke ing ba pidon kam ban leh kelong yet eka dohnud ke jongpi. Wat eka kemat ke jong try. Pynbeit ela ke jong ke jengim ke jongpi badu try. Dan prin jongpi ke batray full time. Batray ke commission. Let's say pilabanong ngam tip kani ka balang gala na man siu tulap yanga kala na man I love give yanga hapdeng jo kani ka klam. Menta manu banwan ra ya ka love give manu banwan ra ya ka wen ki sipau manu banwan ra ya ka offering lani ka jingai ngu kum ki brega jong blai phim dei ban commit lenti ya ka ta ka wen ki sipau lani phim dei ban commit lenti ya ka ta ka jingai ngu lemni phim dei ban commit lenti ya ka pisa hynrei ke en ka ba pidon kam ban pej ki khmat ka jong pi so try ka wen ki sipau ka de ka an ka hukum ka jong blai ya ka ba ki banget ken wan ra Tang bakam day pada ya pi ba pinbu ika jingim ke jongpi ya kawen ke sipau. Pim day ban bu ika jingim ke jongpi ika dohnud ke jongpi ha ka jing ai ngu. Mday ban bu ika jingim ke jongpi ha ka jing siu. Rela da pidai ki sakri ke jong blai. Ai ngu yu blai sakri hok ika kam ke jong blai. Wat khuslai ika tam. Namar utrai utip kambhana ka benda jongpi. Amen. Kaktin ke jong blai ka ong. Hai ke bedai ba ke janong kama ka ni ka met. Jisu upenkan mau siapang kitiu lili jong ka ringkeo. Tingin ni pai mentam. Na ka juk ka gospel. Matias ka lanong ka bahin riu. Ka dekat ka ba arpu wei ka ong kumni. Balai ba pi khuslai siapang kata ka ba kupru. Tu berkat ia ki tiu lili ka ringkeo. Kat nu ki man bha kim tre lem ni kim tiar. Han ringong api bawat usulaman haga buram jengu. Baro shim lakup kum uwei naki. Lada ublay te ulapan kup kum tayu hurringkau. Uba menta ulang lasyai te labren hagalawarding. Kabakat no tam yapi api keberet kajingat. Jisu wang wat khuslai. Ya ka ying ba pinsyong pinsa. Wat khuslai ka kali ngaju ang kumni yaki parano itre. Yung ladap yo ekali aingo yublay pilet ban syakri yutra da kali. Lada myo da kali yo da kaskuti lene yo da kaskuta aingo yublay let ya ka ban syakri yublay da kata kaskuti lene da kaskuta. Lada myo ekata ya da kajat syakri yublay. Ai ba ka dohnud ke jongpi kan kemen hakmat jong utrai. Wat khuslai ya ka nega pertai. Bat utrai utip kambha